Kanigere ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi de merino bunti walang. Kimat ki bakong sanjong ka khubor man ta step. Yad bel ke jing thap vote harilom garu poi kinong thap vote kumban rebu khandai point saw ar nakashispa ha ke election manje thamai gi khot ke yeng darbar Garo Hills Autonomous District Council. Ani kendo ka sarkar be kinong punya school but college kanong ba Shillong la shai ka sngi banya tai bat ban shimrai halor ka long kaman namar jong ka COVID-19. Shilak ndu pra hajar khandai spa khat arngot gi brio na kalengari India kilayo thamayo khanyang jingpang corona minnin ka sngi. Ki khubor ki babnya. Bun ba kinong thap vote kumba nrup khandai point saw an na kashi spa kilale un pendep yala ka jong ka kamra manjit nong mi khima thamai sha ka yeng darbar Garo Hills Autonomous District Council GHADC kabala long minnin ka sngi. Ka jing thap vote la long ka bayat bet ye renti bat kelas dang do ka por nyaw ba jemen step hapreng ka jing up pahara ka ba perking kham tam e ha ki jaka ki ba kham shong sir. Habaro ki don khandai spa san phulai tili ki polling station bat palat saw hajar ngot ki briu sarkar kila penya ya ka jing thap vote. Ki dong thap vote baro ki don nyaw lak saw phulai hajar nyaw spa khat nyaw ngun. Shi spa prapu arngo ki kertong kan thop ya prango ki kan thei kile khun menda kawan banyo long nong mi khmat Garo Hills Autonomous District Council. Ka jing nyaw ki vote kan long ha ka khat santarik mentau banai. Ka sarkar Meghalaya lingba ka tanat puli puthi kala khot ya ka jinge lang miginong punya jong ki school but college nanong ba Shillong la shai ka sngi ka khat sautrik uyayong na ka benta banya tai sani bat shimrai ha ka bai dei ba ka jinglong jingman ha ka ni ka jilla na mar ka jinglang kiu ka ba kinong pang ki ba yo yo khanyang COVID-19 ha ka jilla ba ra ki wei ki benta jong ka ri. La ong makani ka jingi kan do ka sarkar kan tuwa jingmot na kinong punya school but college kum no ban le khamtam la don kam ban khang biang ya ki jaka puli ha kani kanong ba kum kalat banya da na ka jing sapryang jong tei khunyang jingpang. Ha India la dep a ya ki dawai inject banya da na ka COVID-19 cha palat shipo kulur saupusan lak ngot ki briu tat haduk menta. Katanat ka bakhmi ka kot ka khya jong ka sarkar India ka pentim ba minning ka sngi ar phandai lak lai phulai hajar mo ki briu ki la yo ya ka te ke dawai banya da na ka COVID-19 hakoi pa kalyan ki briu ki berang shu yo thmayo khanyang jingpang minning ka sngi na ka lengkari ki don hadu shilak ndrehu pra hajar khandai spa khar arngot habakhen ki lum lang baro ki briu ki berang don yo khanyang jingpang corona India ki long palat lai pusan lak ngot haga joka por la yo khobor ba khandai spa samur ki briu na kalengkari kila khlat minnin ka sngi na marjong ka COVID-19 ka jingya briu na ka COVID-19 he India kala long palat shilak nyo pho hajar ngot hadin belalap thama ya ka wei ka case COVID-19 ka district magistrate jong ka southwest Khasi Hills district ikong si kharkongor ila batha ya baro ki nongshong bus ka ba shibaji no phai sngi na Shillong shamokran ha ka pratrik uyayong 8000 arhuwe bat ka badani number kali ML not sun H R lai R pra bakin shong pengker pangshwaya la di shipor naga benda kijing tip ki bakhamnya kin haban phone sha ka district control room baro ki bela shong ha ka bus ha ka pratrik uyayong na Shillong shamokran ki de ben skap tho ela ka kot ka khya la jom balada ki don ka jing sngo pher ha ka met kum ka jing shit ujur ho la ni kanu kono ka jing e ha ka ko bring met pen her mansin ki de ben phone ha ki ni ki number jong ka control room hendriu khandai not saw lai hendriu khandai saw pra san iwe san lai but how number hendriu not lai iwe hendriu ar khandai hinyo iwe kani ko khobor ka wan shpi na ko All India Radio Shillong lai tali ki jingblian bangi baro ngi de ban bot perkhing banyada bat ban lai na ki jingpang COVID-19 bat kita kilong dengmas ne jingdak mut bat shentur penjinga iwe na iwe pan habai don lang haju sait bhai ki kiti bat bata bhai ka khmat bat le e kita bonsin tung ini trelang banile persya ya ki jingpang COVID-19
Kani ke All India Radio Shillong ka bawa lam shapi ke khubor. Menteri Wapai ya katanat jong ka kot kya ka sarkar Meghalaya uba Alexander Laluhek ula pentip ba unsa khot penlong ya ka jingilang mentakasngi banyak kran halor ka jingkio jong ka COVID-19 ha ka jela. Ula pensyaru ba ka sarkar kampat ya kran AA halor ka jingkhang dambiang sa sisien ha Meghalaya. Uang ba ningkong dan kaman petho shwa ya ka long kaman bat ansa shim ya ka rai kat kum ka jing dan kam. Uang ba ula dan ka jing thumu ban khot jing lang min ka sngi henrai ka dei pat ka sing shuti. Ha ka wai pat ka khubor la yo jing tip ba menteri rang ba ka jela konrat ke sangma ula ban khot ya ka jing lang ka bakar ke jong ka kanhon menteri sarkar bat ki he officer ban yo ekran lada dan kam ni ban penteri kam biang ya ki kendon an ki ba kham khlan ban te la kam ya ka jing sapriang ka COVID-19 ha Meghalaya. Ka kanhon ka bakan thop ya saumut ki dekhot jong ka Central Armed Police Forces CAPF bat ki bela shong that na ka kam ki la leit banya kendo e ulat jong ka jela Meghalaya Satyapal Malik Haraj Bhavan Shillong min nin ka sngi ha ka bai dei baga jing seng ya ka Earth Sainik Welfare Board ha Meghalaya na ka manta ki long ying long sem jong ki kanhon sipai ki bakershan ya ki sipai India. Katai ka kanhon kala airu ya ka dorkha sakti ulat ha ka bai dei ba katai ka jing thumu ka bakong san. Katkum ka karuwa khubor palapan mi la ong ba ka jing kendo ha padeng jengki kala long ka ba bit ba biang ka ba don ya ka jing sang tho jing mot lang bat ulat airu ka jing ro ya ka kam shakri jongki kanhon sipai bat ka CAPF. Ulat ong ba ki tre shithem ha ka kam shakri la ka dei ha ka ba pensingan ni yadaya kari ka jing tre bandon ha ka shong suk shong san bat ha ki kam election ki ba ha ka lengkari na kapor shakapor. Ulat lo kubur ya ka te ka jing terwa jungki bat ula penti kenai ki ba un sapha da ka jing tho shu menteri rang ba ka jela ba un perkhat ya kani ka jing don kam ka jungki. Menteri rang ba do kari Narendra Modi un saya samlang ki jingmut jing perkhat jung bat ki nong shong shnong jong kari bat shabar ri rukum ju ha ka program Man Ki Baat ling ba ka All India Radio ha ka arp santarik mentau benai. Kani kan dei ka Man Ki Baat ka ba nyup hun rio jong menteri rang ba do ka ba juwan shi sen shi benai. Ki pa nong shong shnong ki la ban pha ya ki jing ai jingmut jong ki ha ka Namo app lani ha ka website mygov.in. Kila aruban phone ha number iwei pra not iwei hinyo pra not but record ek khubor ka bakidon ban ai mat kila ban kren da kakten Hindi lani da kakten English ya ki lan telefon on play hado ka arpu artarek uyayong La play ka program bala tipkum ka Regional Consultation on Northeastern Region Sustainable Development Goals hangni ha Shillong min ka sngi. Ya ka ka program ka ban net lai sngi la play do Chief Secretary ka Meghalaya MS Rao. La penyat ya ka da ka jinga tre lang ha preng ka tanat ki kampenroi ha ka than chate lam mingi ka Niti Ayog bat ka United Nations Development Program UNDP. Hashwa bangin penkut ya kini ka khubor sa shi sen pat kini kilong kimat ki bakongsan. Yad bel ki jing tap vote harilong garo. Poi kinong tap vote kumba nrup kundai point saw ar na ka shispa ha ki election manjit thamai ki dekhot ka ying darbar Garo Hills Autonomous District Council. Anya kendo ka sarkar ba kinong punya school but college kanong ba Shillong la shai ka sngi banyatai bat shimrai halor ka long kaman namar jong ka COVID-19. Shilak andru prahajar kandai spa khat armut ki briyo na kalengari India gila yo thamayo khanyang jingpang corona minin ka sngi. Katu kani ka khubor kalakon barklawan shpina ka All India Radio Shillong. So bhawan apan menta se ka program ka banbon.